CEM ka KHADC uba penyat sing CEM. Menta ka sengi ka khatlai tarik no pra arja ar phaulai. Ula pentip baka council kan menjur no ya ka anyro khasi jantia autonomous district fishery amendment bill arja ar phaulai. Kabaladan lupa na du usnam syajar khanai spa san phausau. Ha kani ka dorbar telang khanang bante lakam ya ka jingsha pen sniu penjabo ki kiwa bat ka jingsha pen jat dusman ki do do wa. Ula ong ba ka jing temu jong kani ka anyro kalong ban aibor ki shnong ban penek pensa ya ki wa ki ki do do wa ki telong ha ka ba en khang persya ya ki ba temu ban penyap dusman ya ki do do wa. An sapan wan dur bha hadin bala yo ya ka jing menjur na ulat ka jela hadin bala menjur ha kani ka dor bar telang ban sa sedang ha ka tayo ban wan. La menjur nak ka executive committee habide bat ka amendment bill ka bangi khot ka Khasi Hills Khasi Jantia Autonomous District Fishery Amendment Bill Al-Hajar Al-Kulai. Kumba pitip dan ya kani ka Principal Act ya ka ba habide ba kani ka Principal Act kadika act jong senam khat khandai spa san pusau. Te ni banan senam khat khandai spa san pusau la dan ya kani ka Fishery Act apa ka District Council. Kajing temu jangan ni ka Fishery Act jong ka District Council kalong ba aibor ya kishnong ban ya trailang bat ni kum ka council ban penek pensa ya ki he lene ki baret ni kita bengi ongki water bodies hapo kani kari kejungi dan ru ki catchment area ni ki tolong ba khamtam ru habaidei kini ki do do penat ya ki badan hakini ki wa hari lum khasi kejungi de kani ka act khat khandai spa san ku saw la aibor ban ngin kham persya ikinu ki brio ki ba temu ban penyap dusman ki do wa de bat kumjuru ka baar habengi warra ikani ka amendment bill arja pula kanang penjana syushu eka jingtrekam jong ka executive committee lingba ki policy jong ka hapo jong ni ka act hapo jong ni ka bill ya ka ba ngin sa la ben pentrekam kham bahal se undala yo ka jing menjur na ulat ya ka ba ngin ya trelang ki it ki hima ki shnong ki thau ya ka ban kham pen jari ya ka jing perking syushu nakam taban te lakam ya ki ba le dusman ya ki do penat hakini ki wa hari lokasi jungi te tang kata kaniru ka don ka jing dei ka bajan bahabat ka jing penek pensa penkhut mariang khamtam ngidon ya ka Solid Waste Management Act Al-Hajar Al-Pau kani ka ya dekat nama ka penek pensa iki ya ka mariang ban penkhut kumju nama kumba pitip ngidon kini ki water bodies hapo rikhap lu khasi ki ba ithiang ban pet bat ki ba ishiam ru la ngidi ki ki ba mi na kini ki wa hendri ka ba susi pat la ngi pet ya ka jinglong jingman ka ba menta kum kawa umkhra kawa umsherpi kiwi wa bahapo sor si kiwa urkaliar kiwi kila kelano kum ki nala jabo te ngim kwa ba nakaliam ka isi kan khabre khmat ne kan le kelut yakin ka jing ka ba kipat ba ki babun ki ya ut sharum shaneng khamtam kishnong ki babun tang hang ni po khapsor ka bangidon ngidon kum kawa umken ngidon kum kawa umngat ngidon kum kawa umyo kini ru ladangi ngim te lakam ngim pe le se suki ka kala penban kum kiwa amkhra te kaniru le se ka ak ka bangin kabil ka bangin pas kan yo ban wanra ka jing pentrekam ka bajanai ban penek pensa yaki do penat kau baar pat yakini ki ya ka jing baha jing khut jing subah jongka mariam